Ka le niam be den khlam ka de ka tamasa le niam tenra jong ki jat bin riu penar hapo rilum jantia ya ka bala jupun long hadin bala dap bantong bantap ya usambai urnai ha ka ni ka jing le niam ka kentup ru ya ka jing le kemen kum ki jing shat jing le niam bat ki jing tam jing put tenra babun rukam harai tu ber ya ka ni ka jing le niam la ju ya lam da uling do niam haringkat ka jing ya shim bentalang da kinong ya lam shnong beper kentup ya ki rang ba niam shi benta jong ka ni ka jing le niam ka judan ru ka jing pen iya kin riu pusau tili ki jing shna rot ki bala airong airuk bala shna na ki kod na ki lai pho tili ki shnong hapo ka East Giant Hills bat khat khandai tili ki shnong na West Giant Hills ya ka ba an sakhi hamadan biar blai ka badai ka pung le niam bakantang kani ka jus dang ha ka singi pensin khan riu nai tung lingba ka jing ya pat ba na ki benta ba shatrai sha ki benta ba shaneng jong ka shnong ka ba pen pau ya ka dak jong ka jing ya tli ha ka singi ka ba bot khan nyo trik nai tung la pen long mar khong pong ya ka ni ka rukom ya pat ba ha ka ba ya ka jing le niam la jup long hapo ka ni ka pung ka bakantang kat ba ha ka singi musyang khat pra nai tung ha ka step phar la penlong ya ka jingle niam da uling do bat kinong yalam niam jong kisnong bat bot da ka jingle niam ra bhang blai bat chu tandai kat ba ha ka singi ka bakut kata ha ka khat khandai nai tung ya ka jingle niam lasdang da ka niam knya be khlam ha ka pordang step phar bat hadian uling do bat kirang ba niam ki jusam ya ki klong perna shaki ken hon ki bawan ya shim benta haswa ka jinglet pengam no ya ki rot kan don ru ka le niam ya bu bat ya tan bhang blai ka bakentup ya ka jingele kai ka bayas riem ba ka jinge kop ya tan telai lingba udieng ba kentang bat ka last light ka bayas riem ya ka jingele kai ya lampat ni wrestling ha ka ya tan bhang blai ka kenhun ka bami khmat ya ka phang nen na ka than shate kanya ai reng persha ya ka phangwa na ka than shathi langit balada ka phang nen ka job ha ka ni ka jingele kai ka than shate jong ka right to bear kan long ka ba kham sei so Kebeling Islam yang sedang aduk kat ruteri, kanyam katra aduk kat kende tering kesini kado. Kado kamte kodi yang diperlok prajar iwo kuah uwan sekilang yang ini kebeling Islam hakikat kende tering kod lang yang diperlok prajar iwo kuah upai uwan saki dekman yang dia gebel Islam kawan tinggi wa gebel Islam apa mikhalaya yang kiber ta ko hadu kado kamte na pivitawan kisenrai UM apa mikhalaya kamtam UM apa jaitian gobon kisenrai kamjo ya bisem gidaloy khun lang ya pi em lang hagen ge ber lang klem dak hen ya ki bitawan kiniam klem dak hen ya ki bitawan ki wa em kiniam ju em apa mikhalaya nagali nga ko presiden nga khut wer ya ti waro saken ge ber lang arja apa so yong i haga khat ke tari kumba pila jutip ba barbar manausnem karak tu ber ka jubendet ya kanyem ber klam hakasnong jongi hatu ber machnong kabalong kasnong ka headquarter jonggarai tu ber ya kane kanyem ber klam kilong den jongi kilong chwa menchwa jongi kila pendep ya kanyem haden bangi ladep bet dep tung yokba yoso chaki hali hator kilengka jongi Swaban sedang kanyam beriklam ulung dok long san jongi ula pendep yang sibon di ainu aidem yau kiblay kisim jongi kamtam yau blay rengkau semun jongi ubangi karak tuber nyinget bat imane nisnyo gurom bah hakanyam ke jongi ikwa banyak ni ban tip yau kubor sapi di bawan bande bante bancongde hagat ne kesini hagat kendai tarik ba nagalenga da basnong kat ke jentrelang bat ka right to bear nyila penbek ya ka atu di jaka bagin sya bakin chongde
beta kendai tarik jong ni benai ba kada basno kamsa so ya pi ban song ti hakilti kisingkeng hai hau ni srok pasnong jongi kada hoi bangi khang bangi sem bangi lap barabori malausnan menswa nio i baga penwit pentut ya ginong rot bat kadon ro kajing ma yak pai ba ibawan na markim yo so ban yai na ka jong kalenti kumta unde bangi i pen na ne unde bangi sia sorong ya kasnong jongi la ne unde bangi pendolat ya pi ban tre en re lang yang ada basnong kumju na garai tu ber ngila pen kre bala ai ka jakaya ya pi ba pensiong de hagi jaka bangi la bo lupa